Babin sa isibon ki kertong independen, ki kertong simet, ki banyak khlablok sipor ba kita ki parti ki jongki. Balay kinhap banmi na ki parti. Lari ki snow ba kita ki parti ki jongki. Kilong ki bala trayhok nam tau pat ba. Kila don na kita ki parti la sansnem riusnem balay ki haban mino na ke parti kani kalong ka jingkli ka bangi haban kli kadaw kalong bupat ba ummansyu yakini ki parti balay upat ba ummansyu yakini ki parti mau upat ba ulamat yaki kumno ki sinshar yangi sansnem riusnem nyusnem menta kabamut ba makiru kila menjur bagi tagi parti ke bagi judan kila feel yo pat ba kim sinala banai ke jing syakri yo pat ba kadenam dai pat ba kini ke bami menta na ki parti kabamut kila dak man condemn ho sisa nyemla ti lesi kila bania kro ru mo na kinong penyak juga parti to si aila yang ngan yele independen ngamla ti ban pensyayu pat ba juga konstituensi ya ke parti kala sniu pelat ti ke jingle juga parti kabamut kiru kia menjur kumbangi ni kren hagani ke por bagini ki parti ke basin sharingi kila feel shisha blood mendala nang mi ki breu jom ki parti ban mi ban yakun independen ki pedang ya ke ke jingong ke jingi henry ki ong kumnopan Kipen kesan kumupat ya kata kiong MV ka parti tikalong tangkum ke uniform ka parti kalong tangkum ke uniform ka siyang haubriw hangi haga base of the people party ka parti kamday tang ke uniform ka parti kadai ke kimi ka ba kedup ka ba lum ka ba lang ka ba pinyat kalong ka yeng ka sem ka baklan kabadan ki kendon ki babyang kabadan ka thong ka babyang kabadan ka nongrim ka babyang kaba anam dan manu ki khot jong ka ta party ki bala banyat man lani lajut halaga jong ka jing snow to em kini ki kertong ki bala pan tiket nangi ki snow to batimla banyat man on the gila job ki day ki shakri jo patba lingba ka voice of the people party kemla ban lekman ban raimon kat bakimon upat ba uday udkhot jong kata ka longying uban ailat yakini kibala trua yaladi kibala onga kloy ban kit ya ka kya ka shon jo upat ba ngen ailat yaki kum ditagi shakri ke jingi henry ken haban ya hapo ki kendon jong kata ka longying ka voice of the people party kabala ailat yaki larigi bakala lakut ka jingade ke ki bodu patba lakut ke jingade ke jigi baka party kata ka dei ka bangingi kwa bo patba un sloto bo don na ka bakum kata ka longying ka ba scam ka ba clan ka ba don ki nongrim ki ba scam ka ba don ki katong ka ba shy ka ba don ni kur kam perkhat ka ba bet kini kinama ban le try kli kin hab ban pendap hok yala ka kam